India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka phlim Jingim ba la pynmih da ka Chwa Syiemlieh Film Production ka la ailad biang haduh 15 tarik May 2022 ba kin phah ïa ki video ha kane ka jingïakop sha kaba la ai kyrteng Khasi Dancing Competition 2022. Ka jingailad ban phah video haduh 16 tarik May 2022 ka dei ka jingkyrpad kito kiba dang dep exam bad lada duna kiba shim bynta ngin leit beit sha ka final. Ka jingpynlong ïa ka jingïakop shad ka dei hadien ba ka jingïakop shad bad rwai kaba la ai kyrteng Khasi Dancing and Singing Competition ba la long ka la long kaba jop kaba la dep samlut ïa ki khusnam sha baroh 78 ngut ki nongjop. Ki jingrwai kaba phi lah ban shad ha kane ka jingïakop ka long tang da ki jingrwai Khasi kum na ka phlim Jingim, Dhaka Escape, Ka Daw Pynngop, Khyndai Lad, Ka Chithi, Driver Taxi, Ahor, Ka Pap bad Ka Juk. Katba ki music video ki long Por Samla, Nadien Ngan Bud, Mynta Ka Sngi, Nga Thrang Ïa Phi, Haduh Ba Kut, Angnud, Shad Haban Dashai, Wan, Shi Paralok Kmen, Aïom Kmen, Nga Itynnad, Nga Pyrkhat, Kiar Holok, Kynmo, Borsing, Oste bad Na Thwei Dohnud. Ki prize ki long kumne: ba wan banyngkong scooty, ba lang ba ar 25,000, ba lai 10,000, ba saw 5,000, ba san 4,000, ba hynriew 3,000, ba hynñiew 3,000, ba phra 3,000, ba khyndai 3,000 bad ba 10 3,000. Special prize phra tylli ki district kynthup ïa ka Shillong City, saw ngut best dancer kynthei, saw ngut best dancer shynrang, 10 ngut consolation prize. Kane ka jingïakop kan don lai round kata ha ka first round bad semi final yn leh da ka online bad ha ka final yn leh ha stage ha Nongbah Shillong. First round ki video kiba phi la dep shad, ba phi la dep ring da mobile, phi hap ban phah sha nombar WhatsApp 9402393060. Naduh ka 11 tarik April 2022 bad ka por ba khatduh ba phin phah ïa ki video kan long hapoh ka 10 tarik May 2022. Hynrei la ailad biang sa hynriew sngi, kata haduh 16 tarik May 2022. Kito kiba la shah jied ban rung sha ka semi final ki hap ban siew ïa ka bai rung 500 tyngka bad kiba la dep siew ïa ka pisa yn sa thep ïa ka video ha India Mihngi YouTube channel. Ïa ka bai rung phi hap ban leit siew sha dukan Kongbih S Im Store kaba don pyrshah ka Khasi National Dorbar.